ai ngui ublei ni ka sngi sai sin pan ka banga yo ban teng biang ni ka ban sam ni ka ktin ka so ublei kum zu rungai kublei pi baro ka basngap ni ka ktin ka so ublei ni ka sngi ai kublei fi ka kerteng ka ju Jesus chuka warong kublei shibon ni ka por ya ka jing sa score ka jong fi ka ktin ka so ublei ni ka por nga don ni ka ktin ka so ublei ka banga kwa ban teng ya ka ji hikai ka banga la de ban hikai ki jing pen mi ki baladam hagbi dei bat ka jing duai utrai ka ba ngia pusan and pila ban shem kata ga gospel ka jung Matthias kalong gun riu hagni ka sking and puli ini puli ka de khot ka ba khatway hagbo Jesus Christ habo hikai chupang ka jing duai udon ban hikai yangi habangi duai ni de ban duai kumne da ka bo ong to ai hangi mentai ka jingbam jungi ka bahala ka sngi to ai hangi mentai ka jingbam jungi ka bahala ka sngi ka ba kenthop ba kadengi ban duai nam da ka jingbam jungi ka bahala ka sngi problem kr khu ye ka jingbam jungi ka bahala ka sngi te ni kan mau yu Jesus Christ habo hikai shpang ka jing duai uju pen kan mau bhai ka kan tien ngi ka ba mon habangi duai ndei tang bangi pan ye ka jingnon kam jongi shimet lane jonga shimet kade yangi ban kan mau lang ro ye ka jingnon kam juki wei ru ban duai lang ban ya sat lang ye ka jingnon kam juki wei ba ublei ne shem ye ka jingnon kam juki wei ro kumbangi kwa ba ublei kr khui ngi kade yangi bangin kwa ba ublei kr khulang ki wei ro kum jo kadao habangi wana khmat jo ublei nginde wan ra mangi ka jingnon kam ke jongi wan ra lang ye ka jingnon kam juki wei ro khmat jo ublei ban ye kersan jing duai nam da jongki ba ka bible ko ba phi duai ye ki wei ublen kr khu yu phi ka daw ka jing duai ka ba sngo khialang ye ki wei ru kum chu bun sin ka ta de jing duai ka bo play ju shem sngo ba ka daw Jesus Christ ka jing duai try uju pran kam ko pa jongi to ai hangi ye ka jing bam sumar yangi nak besneu wat ya lam yangi ye ki kentin ngi ki don sibun ba ka jing duai try ba ka de yangi ban ken mau lang ban ya duai lang ka man ta ki wei ru kum chu ini ko por thangin ya let ban nga se ka jing ong go Jesus Christ habangi duai ong to ai hangi mentai ka jing bam jongi ka bahala ka sngi ka mot ka dengi ban duai kerpang da ka bata ka jing bam ka bangi don kam ban bam man laga sngi te kamut yu Jesus Christ Ukraine pangani ka jing bam mengi habangi la thangan ni shime ka pliang ni khat ya ka ja ni khat yo jur ya ka do ya ka jinta mo ya gano ka jingbam lane ngi bam yu so lane ngi bam itu ki biscuit ngi bam ki no ki jingbam ki bangi ngi bam bun sin ki tu ki dei ki ba ngi thet na dukan ngi shu thet bai na dukan la de u khau la de ka dei ka phnyang la de ka dei ka no ka bangi kwa ban set ngi shu thet bai direct na dukan ngi set hayeng andang la de set swa bangin bam ngi sedang ban duai ban aingu yu blei ye ka jingbam ka bangi ngi bam o blei un pen khoi de ka jingbam ba un kr khoi de ka jingbam ba kan long ka ba bet ban te ki met ka jongi khanang bangin kot ngin khia in teng ki kam ke jam jongi bat kum ju ro bangin kot ngin khia krang kata de ka jing duai ka jongi kata ka de ka jing prakhat ka jongi ba u blei un kr khu ka jingbam ka jongi henrei tong in ya prakhat kham jiliu shu ha bangi bat ye ka jingbam ha ka khti ka jongi haba ka tu jingbam ka don ka pliang ka jungi ka don ha ka khti ka jungi la dingi pai yo ya ka tu ka ja la dingi pai ya ka tu ka do la dingi pai ya ka tu ka cinta la ne ka tu ka jhur ka bangi khat ang to kitu baro kim dei ke ba shu longgum to kitu baro ki don shibon ki bala kenthop ha ka tu ka jingbam ka bangi bam bala pelong ya ka jingbam la kenthop shibon ki kita ki ba kenthop ha ka jingbam kitu ki kenthop ya ka mariang ki kenthop ya ka jinglong jo ka swing beneng ki kenthop ya ka leer ki kenthop ya ki sembai ki balathung ki kenthop ya ki nong rep ki barep ki kenthop ya ki nong rijing ri kenthop ya ki nong trei ha ki company lani ki company ki ba snai do ke jingbam sibon ki bala kenthop ki dawai de shin ki tu baro ki kenthop ha ki jingbam bala pelong ye ka jingbam ka bangi bam ka daw ka debek bandon ka por ka ba manga ba phi ha bangi
wan se ka jinga duai lang ha kan ka jaka ka pi don lani haba pi don shimet ro ka jing duai ban ken mau ban duai sai ta ka benta ki taro ba kita ki don kam ye ka jing duai ka jong pi ka jonga ba ublen ker khui kita baro ki ba kan thop ha ka jing bam ka bangi bam ka omon ka dei ban don ka por ka bangi dei ban duai ye ka sun beneng ublen ker khu bangin yo ye ka sun beneng ka ba pengat ka ba in yo e ka mariang ka ba bunsin ngiyo iba kadun ka jing sniu plat jo ka mariang hagi ki sngi laga de ka por slap pengteng la jur slap shaba palat hadu ba to slap ula pen jatlut ye ka jing thong jing tap ka jing slay jong ka la ne ka jing jur plat jong slap la pen julor lut ye ka jing thong jing tap ki don le ki jaka ki ba la slay hadu ba jing thong ka jing tap ka jing ri ki yap lut ki don ki jaka le ki ba terkhong shaba palat hadu bom dan hiro wat ban ai ye ka jing thong jing tap ani ka jing ri ki don ki jaka le ki ba ki nong rep ki jin jar hadu karata wat ban thong ban tap namar ka jing sniu jo ka khndo ka jing bom sei so jo ka khndo kita baro ka ba ngau phi ka deyengi ban kersan jing duai haga be de ber kita ke jing baro ka daw to min duai haga jing duai ka shimet ka jongi oblin ka khu ye ki nong rep ki de maki ka daw bang yo ka jing bam hiro namar kari ka jongi ka de ka bang sanya haga rep karyang ka daw kadeyangi ban duai ban kersan ki nongram bunsin ki nongrap ki mat jing hadu kata-kata ki nongri jing ri ki mat jing hadu kata-kata haga baga ka baki rap ka ka baki ri teng ki kimilanti ban yo ban di ki naga banta baki yo nong baki teng biang ka jing rap ka jongki baki teng biang ka jing ri jongki teng ondala de rap la ot ya u so upai la ni ka jing thung ji tep ki jor ki jap ondala de ka pordi mla bandi ka dor ban ka dai ka batat ki jingri teng mla bandi ki pang ki stom no ki yap no teng kata di ki jing ka pelong ki nograp bakim la ban trei ka kam ka jongki kimla ban teng ka kam jongki ka daw ka de ngai phi ban duai ba ublei unya aswa ban penbai ni ka jing baro bon ker khui ki nograp ker khui ka rap krian ba ublei ai ka sun beneng ka ba slap un hap kat ban biang ka jing shit kan long kat ban biang baga jing thong jing tap kan sei so ba anam dan kanu ka khlam la ne khnyang jing pang ki ban pen sniu ye ka jing thong ki jing tap ga daw ka de ngai phi ban ken mau na ka bata jong kitaro ha ke jing duai ki jongi ban kersan jing duai ya ka rap karyang ba ka ba ki rap kin yo ban ot ba ka ba rap kan da sei so hero in duai ko ta kham tam le menta gal ade ka por ot ka ba ni kwa ba ki nong rap ki ba pen kre ban lum yu kuba oblin ker khui ki oblin ye shem ki jong kam ki jong ki yo ban ot yu kuba ka basuk kadam dan kanu ka jing hap slap palat ban pen sniu no yu kuba lani kinu ki badon kanu ka jing thu ban thong ban tap ban re jing re ba oblin ker khu ya ka ka ba ki le ki ba ki trai aga daw kersan jing duai ye ki nongrap ha ka jing duai ka ba shimet jong ki kersan jing duai ye ki nong ri jing ri kersan jing duai ye ki ba trei ki kam ha ka be dei bat ka jing penmi ki jing bam ki bangi bam penmi ki no ka be dei bat ki jing bam kan mau ban duai ro ki company mo ha ki skill le ki don ki company thok ki ba le thok wat ye ki jing bam ki ba ki breu ki bam ni sa yo sngo ki don ki khau plastic tane ki don ki jing bam ki bala dawai shaba palat ki ba ki breu ki bam kim tep ki bam ki tu pen ban ka thau jing pang ben ban ye ka men pangnam ta jing ben toy ki ban yo pisama ki khen bet mat yap ki we mle le ka daw ki le tu ki le thok ki jing bam kum ki tu borong in dry bo blay un le ki breu bakin klabamun kin shap ding ban le ki kam boman ge jongki bakin sedang ban le hok ki tu ki kam ge jongki ka daw ka de ngai phi ban dry bo blay ai jing start ki breu bo blay pin bet ye ki jing mut bo boman ju ki breu ro ha ka be de bet ki jing bam jing di in kan ma ban duai bo blin ka khu yu sumbai uba ki thung mong kanu ka jing sei so kador ka jing man bah ha ka rap karyang ha ka trei ga kta ju ki breu kada yang ibangin duai kerpang na ka benta kita baro ki badon benta kumnu ban long ya ka jing bam ka banga pingi bam kada yang iban duai kerpang yaki bo blin ai jing start yaki blin sharai yaki blin ka khu yaki ki jing bam ki bangi bam kinde sisa ki bala ka khu kadai ngiru ban duai kerpang namta ubleun syarayun yada
ban pelat ke jela ke jungi ke jingbam ke besneu ke bawan bar ke jingbam ke ba kum ukhau plastik kum kinu ke jingbam ke ba la shule thok ke ba long duplicate mo ke ba la shu ke ba la shu shna hi ubreu ke bam dei sha ke jingbam kum kita ro kita ba on lap no ye kita ke jingbam ke ba syukur kanang ba ki breu ke jela ke jungi ken laj ban penen kam kum kita ke jat jingbam ki wan ra ban ke jingpang ye ke jing crow ha ki met ki phat ha ki breu ke ri ke jungi la dengi duai ngano ipi ublei un pen pau ye kata un sei madan ye kata ke bersyukur baro bat la ban wengi kata ha ke por ke bedai ta ga daw ha bangi duai ke jingbam ka kan thup sibun ki ke jing duai ye sai ki ba ka bujjuk boman kalong tangkum no ban perloy ki breu bakin pang kin crow kin yap kloi bakin du jingker khu kata de ka jing thmu jo boman na ga daw boman kuta ye ka jing ko jing khya jungi leng ba ke jingbam ke bangi bam daw tungin duai bu blin ai jing start nongram abaki ai ki dawai de shin bakin ai kat ban dei biang baka dom don kanu ke jing le thok le tu lani ki nong ri jing ri kin ai dawai ki jing ri juki kat ban dei biang baka dom don kanu ke jing le thok le tu blin ai jing start ki lani ki company lani ki brewshimet ki ba don benta hakaban snai ke jingbam bu blin ai jing start ki un ker khu ke jing trei ke jongki bu blin pen man bhai ki bagi jing bam ha kari ke jungi ha jella ke jungi kinde ke jing bam shisha ki bala kirkhu ki batei ki met ki phat ke jungi shwabangin pin kun ha bangi duai ke jing bam ka bangi bam ndei tang bangin chu duai bo blen kirkhu ke jing bam jungi henre ban ken mau lang ro bo blen kirkhu ye ki wei ro ki bom don jing bam dan bun ba ki breu ki ba dok ki ba kurdo ki khun swet ki rangli ki bom don i ei ki bom don wat ya ka ja bakin bam tang si pliang ha si sngiru mbrani teng don ki bam tang de ka ja sudaro don le ki bam yo wat ka jaro ban bam ki ba namar ka jing dok ka jing kerdo nalor ba ki dok nalor sa ka pang ka si tom nalor sa ka bom don kam don jam na ka daw mga phi bangi bam i ka jing bam ka de ngi ban ken mau kerpang ye kiru ba ublei ni shem ye jing kam juki ublei ker khui ki ya kita ki baduk ki bekerdo ublei un ai kam ai jam ublei pun sei so ya ka trai ka kata juki ublei un ya shem ye jangan un pendap ye ka jing thangan ka jing sliang ka jongki ka daw ha banga phi ngi bam ye ka jing bam ro kam de yang ai phi ban bread wa di ka jing bam ki bangi bam im de ban le lut phot ye ka jing bam ka bangi bam dai kan mau ngolem ye ki wei ro ki bom don i ni deng teng ni bam khendian ni khat sibun ka ja ka pleng tang ba ka ba bon pat de ka bla shu bread no kat ba ki wei pat tang ban bam khendiat ro kim yo ka daw ka de ngi ban sngongu yu blei tu ka bangi yo bat ka de ngi ban snolem ro e ki wei don mono ba kerdo dan mono bom dani e sha ka de ngi ban kne de ka kti tu ka jingarap an yarap lem ye kita ki bathangan ki basriang etongin aingu yu blei bangi juyo e ka jingbam malagasngi patungin kin mau ban ya duai lang na ka bata ki weiru ba ta ki bom yo e oblin ker khui ki ni shem ro e jinan kam ke jongki kumbangi kedang bangi bon kedang lang ki ru etongin kersan jing duai ki bro ki ba bom dani e ki ba tuk ki bekerdo ki ba rangli kun suat ki bro ki ba mdan jingbam mdan dei tang ba mdan jingbam ro mdan wat ka pisaro kim don wat ka yeng ga ki saro kim don wat ka jaing ga bakin phong ro mdan e shisha kum kita ki ba idon kam ban duai kerpang nam ta jongki ba blame ker khui ki blame shem ki in duai blame ai ki start ka government blame kta ki breu ki ba biang ga bakot bakin iseng elem ye ki rukum jo bakin ye shem ki jinun kam jong ki rukum jo ye ki nong krong ki bom dan ye blame ye shem ki jinun kam jong ki Jesus Christ upen kan mau to ai hangi ye ka jingbam ka bahala ka sngi ru kaumon kum bangi don kam bangi ka jingbam ka bahala ka sngi tangin kan mau ye ki weiru ban duai kerpang ye ki oblen ye shem ye ka jingbam jong ki ru ka bahala ka sngi oblen ker khoji pi na men ka jing kan mau ne ka kiting ka jong blai nagam ta ka brom ka jong blai amen